Baro ubriu ubastat, manu balak banlen. Laklem dapli kalat, kumnu unlaj matkeren. Haba ia ubriu baro, lapli linti, benpen pau ikisap baro kiba udon. Ubriu baro ulong ubastat, bat ubasyampang. Kae kebadan hapok kedok nut kejong ubriu. Haba uyuk benpen pau yaka, kat nu kalong kebab pensu hun yu lembat iki beriu barok berana keleng saudong jong kejong Hagani ka episode jong ka Shillong Mynta. Ngidon bat ngi, ya we unong rodor, ubala penwandur itenat ya kidur baper, hakeleng kasor Shillong. Bat kumjuru, kijing tri kejong kila sedang iban paupat, cekwi pat kijbenta jong kejela kejong Ni aware pilang barok ki parlok bejupet ia ke Shillong Mynta. Wapin snap ia gani gaji keren. Ayu ba uni orang ba udon banyak thugi. Laki jong kisap. Laki jong ki rukompen pau yiki. Ubriu baro udon lagi jung kisap bat kata kalak ban long kasap ban roai kasap bat tho jing tho bat kasap wat ban ro jing ro kai ka jing thu khana shphang jung kata ka jing ro lang ka jing penwandur bat ha kanu ka rukom la penwandur kita ki jing ang nu lang ka jing pho sniu ha kani ka episode jong ka Shillong Mynta ni don ka bin kren bat we ni kindong rodor ya ba ki babun preng jong pi pilaju yo osmo ka kapten mixed media art group but itai long Oliver Wendell Linden ngari Marvin Carsono but ngapde so hai ki baro shakani ka episode jo Shillong Mynta ti Oliver ni pde so hai pi shakani ka episode jo Shillong Mynta thank you ni baro izin so ga jing pelat por ka jong pi ye ga bandan kat ban ni hakani ka por okay bagin sedang ni ga jikren ka jongi Kiba buon na pdeng ki parlok ki jongi ki laju ya ki jingdro ki jong pi ha kiba buon ki jaka ha kasor Shillong te pila banya thu lami khan dia ya ka ba kiba buon par kim paju asmo shpang jong pi in kongdo shwaban sedang ashkwa ai komble ya ka team member jong fi ba fila ya plat ya por ban dia kan interview I'm very thankful number ba ngayo ban man penpau shail di rumah te okay te first of all keteng jong ade Oliver Wendell Linden OWL te hence itai tag name ide owl OWL hence the initial ma te hakane ka scene ka mengadon ngai graffiti scene name to ni habdan kini ki tag name kan te kata di tag name jong artist tag name owl ma te also I'm happy to say I'm happily married for 7 years. They done kono language and contribute your community by doing some other kind of work, especially helping the people. Dawa nya ambulance. Kiba buon ki kam kiba pipile kide ki mural painting. Yes. Graffiti. Dan ki street art mo. Okay. Te ngilaju ki jing ro ki jong pi ha keleng kasor Shillong. Pilaju let pat chui ki jaka ha ka jela ka jong kum shi ki district. Kidan ha. Like dan ba let nang recent dengan one sha Mizoram ki ngi dan kene ka graffiti jam kari ka artist camp artist meet jong borok ki graffiti writers graffiti artists unta te dan padom lat nga gi represent di kru kilat Delhi te sekal kata lawan tu yang entah kumno pi penyedial di bat ka art mo lawan ong no alright kata te nadu ning kong ya sai kene de ka inborn quality jong a hit rai ni sab kerpang ai blai ma te what sets aside yang ani kwe normal ting nga feel like I'm not normal
rukum perkhat rukum keren nga si semua nga pair ni kwe along come separate ni kwe ti kata bang not normal for me is normal kata mo ti kata what sets aside ni kwe and ka man ko pori long it's not tang mde tang badi ka kam it's not just passion kali kalong therapeutic art is very therapeutic for me mal kai rap yang nam mde tang ba tang don stress don aim tum to te bun sin la shu say sketchbook la shu sketch ne ngale tang man ka tuk attention janga ka draw no sha to focus no ka to energy jong to kan train mo sto te tai nadu arjar arko we pila sedang ya ka MMAC MMAC ha thì having kat bak phi kidang don chu wi ki perlu ki ba kidang mostly nga shit come le amor way misha nanu ba sedang yo large scale di hap kin ban le stage backdrop school pain mon te nga pet to ka scale kala di 30 by 15 feet ma tenga shupet kom no ngan execute kane nga try ning marway te den sola kidan ki group of friends pan to nga shi khon to ki share up to dan to te slowly te nga stu ba I can make something out of this, I can do something te kidan te to masan play social media im to ki ni ti dan ba kwa ban one join te ya te ong one te trains nan ki ru long in another hand la arab nga ngala arab ki ni tang ki knowledge thing I some benefits ki ru ki don na ki ru long ba kim don come dependent ni they can stand on their own 2 feet ru I don ni iba na sorin kam tai we itai long ki di school long kendong hi at least ki khot ibon long kom art teacher ru these are some of the things ba I mean kalong pasok na ba yo asur kata ba ngangit ba ki babun ki perlu ki jongi ki laju iya ki jingpe ki jongpi tang hakidor pan te kat kum ka jingkan mau jongpi pila ban chuat ho lemingi ya ki projects wi pila jule hakle ka sor Shillong kum hakin kun jaka pila ban thu da ka dang recently tingi le anya business di lasia kadi jong ka Southeast Asian kadi project number 1 na Southeast Asia kan te kadi jong ka Ministry of External Affairs te to the recent project ka bas ano ngi okendo bakini ki artist ki bana bar iru tingi laji but IOC ru Indian Oil iru ngi la projects but ki iru central government projects ngi le private projects ru te but kum ki events iru cherry blossom te la de kani di ba 3rd to 4th time bangi shit create dan graffiti dan aim to ngi shapen create itu ke department ngangit scam ba kani ka kam ko pipile kala ban don baki kam ki bang por pi da kisni lani ti la ban kham bang por baki ka taru mo te ha ka ba di ba ki ji create ki jo pi baro te ka ik ba pi jule ha ka ba sedang lu Ting la is nang kunduk client sum to dai te main thing presentation jong fi you feed banon kam feed banon ka portfolio ba biang te how you represent yourself aim to te ban menta borobor ki clients ru kim bi chu gan long kim chu nget be tang krim ong ngadi artist ngila ban le nem te ki kwa ban te yangi si kham long kham struggle man chna layout kan man prepare layout design sim to number based on ki kwa am te ngi hap pini pa dem to layout sim to te kanang makin accept kanang makin nya chmat kam ho te sen la biang ki layout itu the rest long be copy paste number ka team MMAC ngi kham pair ka rukum trejungi and plus ni penon kamu ki products ki badai ki imported and gidan kini ki spray cans mi USM hai te kum kini ki kampan aram kan ya kam marba suk ban ka coverage ru ka suk te ban kamu stat te dei tang ini gidan ki technique si method su kum no ban
syubuk ka painting dapat kalak ban simpor maybe isteo ti kidon gi method sebagi use long pendam tang arlai sing tu kan to that's how we work in ti ti bun gilong interested ini ki khna gi bun ti I can say ki students belaju don bawan balaj la don hi 20 plus say la dan ti yang iskem ba limba juga ni kistembar iba la deblen pilayo shibun ki experience mo laban ong no ti kumpi ubalong u nong rodor kai ka jing e la ne ka jing ele ka pi jue kan lu hakin ki kam pi pitri ko te an ong ngam naladi ngam da so tan kan non ji tan namar angan long nganget ken mga shu doi de ba kam ki jam boro long di banshu IT ublay te mat panyat mo ben ta ti bun sin na so flow ka ya bi kom tai ti mun sha hoi dang starting to dang startup shi kham jenjari bun sin lot hi na pla la jong ru project ki fail sim to tang man ta pat long la su thu la evolve la e te ki ya ken te ngam da try bukan don ta so far ke iba ya penting pursue it's running well him ta so don't tangki por mo ba you don't misunderstanding kanta don't misunderstanding within the group within the crew ingin don't misunderstanding tamin nyele hi ban ya cope up we kumno bengin ya penpet ini ibro tai kiba bun ki jing tri jo ping la ban i ki social media platforms mo na ban ko po Facebook dan po Instagram hadu katnu ka social media ka long ka pamentoy ta jong pi ti pi la ju pen palu i jing tri ki jo pi baro po social media platforms namal ngi mentali nganong fi kabodang kamari social media te visual ni mo people they need proof they need to see what you do in order to mo ban bikin nget mo that's the best platform where else will you get this platform mo ba fin yo ban showcase yel de file ke file you have that full freedom ba fin yo ban pani yel de mo who are you and what do you do te tai te social media ka ya bai ngi ta wei good platform kai ka jing pe jingai ka jong pi ba pi pitri gini ka kam kadon kan ka vision ka ba pi pet mo ka pi pen poi sha ka thong kadon ka ba kom kata kadon podang ya ning kong ngam yu mo jing kwa jong adi long simple win to ngas kwa ban pin building kwa ta then nado kum time bo fi baki one ki khana ki long interested ta to por ngas tho ba ki don kam jing ram te ngarung adon kam jing rap te I have to teach them te long ta long kum nong hikai te I kajing kan jonga maybe one day if I can have kata ka art house ngila bonon jet production tattoos nado graffitis tang nado gi jet ki artwork sin to screen printing kan bodin to te kita aku bonon hakoi ka house kan dengan salah divide department wise betul like it's sort of a long communication institution to but for ya kan ka urban art kwa ibangan kam long shai kindat mo ka ba pi mention ya sipang juga urban art okay kiba bun si kindang keli be ka ka urban art na kalian ju pi kum artist kum no pila ban patai sipang juga urban art mo let's say ngatay of imut kali main topic doang graffiti hi that's the thing graffiti obviously shong illegal menshwa menta it as kala kanja art form nadu graffiti noding kong de writings and kadika freedom of expression you feel through writings na visuals into mo te naru mushan ki caveman eru ban express ki kimnang man kan ki shoot thought scribble kan roi te sa kini ki don gini mushan share revolt don ki im to ki revolt against untamo ya bor im to te ki don gitu ki ya
fila I ki shit thom tu ki thok jing thok mo balong against ka you te menta pat kala evolve kala kum ka stylize of fonts te yaki letters yaki inuno jing thok kala evolve ka stylize of fonts ki pen style ki fonts ki to te plus on top of that they add characters laman long ki brio ki marat ne kan badim to te menta kala ka kenja urban art form kan te takna misai pila jumna rolling loud hoi te hantu entrance to ki khot graffiti artist ban panic to entrance big graffiti te and menta baki bro ki abe yakani ka long ka trend mo te ki come long very into kani ka scene and plus graffiti ru ka represent kadi ka 5 elements jong hip hop mo kadan ka MCing breaking b-boying te visuals kala hap ka you can visuals kala hap ka graffiti kan te kini ki trend man na gi yat ba te kini ki youths ki bro ki kham follow up ba yang ne man ta kan adu ka fashion nei bro tai te tai man ta kala evolve kum ta hoi ki babun ki show ombe ka tu ka jing ro pos ro ki tanat re ki dan la ki jong hoi jing khat no te pia thu ru ba ki dan ki jing kai ba PPI ro hoi te na preng ki khana samla la ne ki perlu ki jong pi ba tri la ba pi ki ba kum ki no ki jing kai ki la ban mi ti na pi te nga kham stress ba exterior more on the streets te nga pet namal ka kham kabun demand mai ni kham tam naman ta ki kino ki outlets bari commercial outlets naman ta restaurants ni cafe ni kino kan dan events dan mentally ki khot bi te nga kham long drone ma kan ni kan normal kawai gre freedom of movement por bo pen mensyang shit pen canvas pen e tang tattoo sale that pat bon long stuck hui jaka de nga kham long don to ka free spirit am kwa bon move te ka shidan go kin tin shong dance with the cans te manga po fi bat can fi up ki to fi nung dam te ta kan te ira tanga kham kwa ajing long si ajing kai bai ki ni students na ban long namanta murals namanta kini ki street art em to te plus ka kham long pair na Shillong dang pat da try ban don than ka ta gi ba use cans we use em to te na du bangila sedang ni to ki don kilas dang kham tip hi ki don workshop su ngila sedang hi we are tingin nang plan man expand show te taru kami at least kan long helpful ki youth man taru bikin like long idol le bikin good comes new kom te at least kini kham long fun kham long you te lada ki long ngasungit hanga kan lada ki long involve kan te maybe there's a chance of saving them or helping them some way somehow mo kata ka jing berkhat ka ba hasibun na ka dang jong pi bat ki babun ki kena samla ni kin so tanak bhai ni ki jing tho ko ma pi le ma pi mo ti kita sang kene physically ki ba ko ban hui pi okay ban ka wi ka long ka don kanu ka upcoming projects ka ba ki babun na preng ki ba pet ka ni ka program ki la ban ki mi ti ngidang ya try ban ya mansna projects jong la jong manta kham tam ki bande shapang jong kani graffiti but street art scene mo ngidang ya persang ban it's a planning process they hopefully bakan kan so urlong kan I don't know in the near future very soon it's a planning process ngila ya shong la ya kran ngene it's going to be helpful and educational route number ba lots of youth will be involved yakane te kham tam workshops namta graffiti namta gini aim to te ban ai ki kata knowledge heru kumno ban work on large scale e kini bro te plus kan don ki showcase ki artist ki bo pero that is a planning process manta te so far ki events e think shit khot bet
dan event sim tu shi khot bem tu ngishi yo le showcase sim tu te and aside from that te ki dan kini ki other projects government projects and central projects mentangi nang le social welfare juvenile i la jan dap tat tu te saka Williamson State University still ngi dan kam te ki kam ka ya be menta ka kawin ki jing tho ki jo phi ka ba he du ka ba ke ba bun ki la pan yu i ka bahe tam kan di 4,000 square feet ka di jung Duran Cup last Duran Cup last ka di hante ham cantonment ka tu ka banlet sha banlet ji aswat persha tu ka jalupara kan tu konro tu ka tu stretch ka ba jrong tam pila ban ni bun ki la ban kan ma kita ki ka jo phi tu ha ka bangin pengkut ka je keran ka jo i pala ba Smutanat bangin yo punya keren mereka buat kan sya shibun tu nak kalian ka jo phi kum artist kai ka khubor ka bapidan bapinya sab nam shi wiki perlu ke jungi bapai kini ka episode mentah okay bor ngasin ong begini ba shubur dan by gift fima te ta gift long ka bolong ong taba fila man penon kam magapor dun ba I give fi te film penon kam tu gift te long fin shubur kunong long sosi long sosi kum ta dong ngange play ai ngani ka skill mon penon kam te katai long kampen lo ne nadu mensha te long mentang sutu I'm able to help others also te long utilize your skill kan te ngas ko ong ki we de ba if you done any set of skills into ba long video value kan ya ka penon kam hok ka te you don't know where it will take you to te phim la ban tip te ka we te chu minute bet chu tre hok be consistent chu nai perkhat than pisa ni perkhat than ai chu ya ben to kan se shia lam hi your work will speak te ngaro dealing ba ki kam hi ka kran te ka thai feel se po hi kalong mom tai de la ru ban ong ma kan hunu ka dadar hila ka jong kapor bat kani kapor ka di ka jong phi okay ha ba phin yo ba phi phin pen pau kan ka sap ka talen ka ba u blue la IP shapor ki kat ki bala ban yo i ki jing tri ki jong phi mo ti ka kwa ru ban ka do ki porlo ki ba pe ni ka program ba ki don chibun ki jing tri ki jong phi wat ki ba don je de ru wat hat ba nak wat bat ka jing dap san post nam jong ka vi jong ka jela ka jong me la de ti kita ru ki ba ngi sngo ba ngi sarong ya ka iga jing tri jong phi ti ki man scam ba nang ni khmat ru ka ni ka jing tri ki jong phi ka nang ya chprang ba lo bu na ki tengki kena samla ke nang yo man sim ling ba ki jing tri ki jong phi ba ke nang la ru i ba ke nang kyu chprang ha ki ba ki le ti ha ka ban pen kot ya ka ni ka program kumtung la yo e wen keren ba I Oliver Wendell Lindam I balong unong seng ya ka mix media arts group ban ki ba bon ki jing jong I klade pan yo I ding ba ki dor dan ki jing pen wan dor ki kom ki paper but ni it's camera ba ka ni ka je keren kan long ka jing I'm CMEP but kan yarap ru EP ba pin pek ya ka sap ko EP don kum ka ege ba pi la ban ra nang ni bat shabar jong ka vi bat chega perthi barok ko we ti kulishibun Oliver se sin ni ka por ka ba pi la ai ni ti se sin ni aku beli pi baro bat haring kat ketim mangau Marvin Carsono dan bat I Oliver ni aku beli pi kulishibun ni se kendo pat se sin pat hagoi ka episode jo ka Shillong Mynta